Ki Noyalam Banong Kershan jong ba Himalaya Syang Pliang ubadeu MLA ka Mausanram constituency hakasngi palay kila penlong ka Jingalang banyatai athir hakabede baga Jingalenti nakamta ka election MLA Arjar Apulai ya ka Jingalang bala penlong hariat Moksir Mausanram Ki Noyalam ba Khmat ba Kinong Kershan jong ba Syang Pliang kilawan da kawe ka Jingmud ban shim ya karai nakamta ban penkre ya ketika election uba Rudi Syang Pliang ubade uwe ni Ki Noyalam abai kren ba Kinong Thok Khubor hadin balawai ka Jingalang ulong baga Jing penlong jong ki ka Jingalang kalong ban penklain bat ban yasha khmat nakamta ban yo ya kajing job hau arajar arpulai Henry ki IT bat syanya telibet hau MLA banjit jika parti ban yakun ya ketika election nakliang kinoelam kilakan tajru halor ki kubor bau ba Syang Pliang ukeni ya ketiket UDP nakabaong ba kumno uba Syang Pliang unikeni nama rilade udang dan bat ke TMC ulong ba menta kidang IT bat syanya abek hau MLA banjit ya kano ka parti bat syan unsa pente ba kinoelam bat ban pen banapai baru Henry ulong bakum kinong kitkam kinong page party Henry kins comeback baru MLA namar ude ubreu batre shitom nakamata ka constituency hi baru kawe Ilang kepala long mata ka sni ani apo Mausanram kepala khot nakalian jungi kum kinong Kershan jongi sitting MLA jungi nakamata pan perkhat ya ka election Arjar Apulai kumno bidang penklain kumno bidang ya chakmat akabide bat ki kam ki jam naka pentah ba ginyo ya ka jingjob sunam Arjar Apulai kata kede ka jingbut jong kabin jong ka jingyalang ka mata kasni te hakni ka jingyalang kila ki rurong ba ki bana ka than jong ka konstitusi bro boy kede ka isi jong ka blok ka jongi ka bangila khot na paro ki area ki badon haka konstitusi ki jungi kenthop na do ki mahila ki youth bat ki rangba te hakane ka jingelang ile yo shibun ki jing jimot ki jing ekren ki jing yatai ki jing yathir hak bede bat kumno ba ngin yo biang sa hisen ya ka jing job hau nu snam Arjar Apulai te nakaliang jong ki roromba nakaliang jong ki longkmi nakaliang jong ki samlaru kile ai shibun ki jimut kai ka ba ngi sultanat kalong ba ka jimut ka ba ngi layo hakne ka jelang kalong ka jimut ka ba klan ka jimut ka ba scam hajino yalam ki jongi bat ngi kermen bagi nyo ya ka jingjob hong news nem Arjar Apulai ta ka jing touch tom lang jongi baro ya kani kata gede ka kam jongi mene ngai ngi ka ba ngi kumki nong trei jongka parti ani nong trei jong imele adu mentai nak scam bagi imele te ya kata ka jing pep bat ya jing lej jong imele ya kata ngim don jing tep amar ba ni te bar akili kisngi ba menta ki bon bagi don ha constituency amar ba imele bon bagi don constituency ban trishitom bagi don imele ba trishitom nak menta ban punjob yala dia ka dika Arjar Apulai di namar kata kata ka imshimala ban poya kete jelang ngatrai ya kata namar ngi kumki no yala mahmat inda kham dum jinte kata di ka kam jungi mene namar ngi shania be ho mene kanu ka karai nya no ka kam ka ba imele irai ngi kumki no tre jong ka parti kinong tre jong imele laban no ba ka shong hai te ba ngi ro ngi bot be kata gede ka jing scam jongi ki nokit kam jongi MLA jongi ka dang don ka por ngim ban batai namar ka politik si kalah namar na kasni ka kala ki jing yemi ki jing rong ki jing lek ki jing wan ka don te hendai kata ngamla ban komen se elor kata namar pa ka election ka don hakti sa jing panai kadang mi sibon ki jing kala ka jing yakni ngalaban ong hange ba ka jing yakni kumno MLA jongi nong don hakti fc kumno kini aka nak parti UDP ngatrai ngati ngam priang kata nomor beli ba ngine kini kumno kalentiru kom syak yengi bengine kini nakoi parti baso nyula de lupa nong trai jok parti UDP ula don ki unit ula don ki circle te ngile ngim don ka UDP ro kumno ngine kini kumno ngin poi ban yakni badu bad ubreu ba la trai ne ka parti ya kata ngam laban komen samari ngam dadi ubri ubaya jan bat ki he no UDP ta kadang ngam tip ya kata ngam kwa ban komen se halor kata
ngi kinu yalam ni shania pa ba kasur ju pa ba kade kasur ju kiblai talara ki pa ba ki ngi mi no ra TMC ngatrai kata ngim don ci e ngi hapni la ki ong ngi yele na TMC ro kasong ngi pa ba kasur pa ba kade kasur ju kiblai ban penjob ban penrem election kade hak ti ju pa ba kata kade penting kana ngatrai kam muslim show bangin ang ne TMC na ne bangin nakoi ka parti bat ka shong hi emele namar ni ki bro nishania ahu emele bastad jungi maru di no yalam bastad nishania be hi ka shong hi la de yele na tim si ngiro ni bot be ide yele na ka no parti ro ni bot be kam don jing ni bot yu bre ni bot ek parti kataru ka shong hu emele bat ka shong hu pa ba ya kata ngi pat don gano ka jing ekren mar bale ba ngi ekren ya kata kadang nomor kapor keempat hot la jande kapor election ki banai sa tang ju banai ndrei hakabide ba kata ka benta atrai ngi hab ne song bani thir ba bat ka song ka jik start ju bile nu ba ini lam ini shakno no kastem lane nakano no kastem mo song